Ka District Mission Coordinator SSA West Jaintia Hills ringkat ka jia trailang ka RMSA West Jaintia Hills bat ka ALIMCO nadu ka arpusau terik hadu ka arpuhun riu terik Jemang kila pelong ya ka assessment camp ha kilai teli ki blok jong ka district bakat thop ya ka that lasken bat amlarem. Hakilai sngi jong kani ka assessment camp kilong kmi long kpa da ka jis ngau khia ya la ki jong ki khun ki kti kilawan ya Shim benta bat ya lam ki khun khnang ba ki breu jong ka ALIMCO RMC ki bawan na Guwahati kinla banle ya ka badan kam na ka benta ka jingmentoy jong ki khynnah ki badan kam shisha ya ka jingarap ba kyrpang. Kibriyo na ka office trekam jong ka SSA Meghalaya Kibalaya dan benta ha kani ka assessment camp ki kenthop ka kyrpang State Coordinator IE SSA Simam Shillong ULK Singh District Coordinator IE SSA West Jaintia Hills bat ki volunteer katbana ki medical team ka ALIMCO RMC Guwahati lawan banmi khamat da u Ashok Pratap Singh audiologist u Sonu Kumar orthotist and prosthetist but Uhritik Jason Wall data monitor. ULK Singh District Coordinator IESSA West Jaintia Hills ha ka jingkhein ulaya thu ba ka thong jong kani ka assessment camp kalong banyet banwat yaki khynnah badan jingduna khnang bana kalyang ka ALIMCO RMC Guwahati kanla ban ai jingrap yaki de ki tiar ha ki por ki ban sawan ki ban khampan sok yaki la ha kayat kayeng ka boryo sngo bat boryo I baken thop ya ka wheelchair CP chair crutches smart cane and braille kits for the blind multi-sensory inclusive educational kits for intellectual disability hearing aids.